ko himen ko para bayid how try Jesus Christ ngiyos ngo ha ka gospel min da kas ngiu Jesus yai beteng ban hikaya ngi da ka parshi halor ka rukam tre jonga hima ublay ban ngiyos ngoro na ka kitab Jeremia nongya tulipa ublay ula beta how Jeremia ban late tit iyaka Jain sling linen, but ban sop hakas kep jongu, singkai jongu. Nanda uang yau ban lau ya kane, but ban late buri hapadengi mau haka harudwa Euphrates. Hadin shipong shi katokarnes ni ulabata yau ban late wad biya nanda ulalap kalajod. Jan badu ble ngidon ke jingyada jingai na ble ngin sejod kadbang idang jan badu ble nginiyo ya ke jingkorku kadbang ijid ban buri alade pedri na ble na ujisu ngi pinmen sab yalade bad uble ubta ha Jeremia kumne ki kanjia ya upai di Israel namar ke jid banjingai kum ke jain sling linen bajot ke jingim jonge pai di Israel ru kin jot namar ke jid ban sa jingai na uple haka ju ka dorng yes ngoro na ka gospel uji su kren hangi da ka parshi uji su kren hangi syapang usembai balabet. Bad kadba dang bet usembai ya usembai ban he ban san ki kam ban ningkong malle ki por ki nongrep ki tip ki mi ningkong ya ki tid. Endalas kem ka tid mi ya ki islam. Tid mod ke jinge joni. Kadba nang sutit jiliu ha ka kendau ha ka lengka u jingtung un he un san bad un pinmi ya kitanat kin scam ya kitanat kaya ka jingmut jongni usumbai sinapa bad ka jingmut jongni uding ubadon kitanat kane ka de ka jingim kristan jongi kajingait kabang yop pidiang kan kadeban kam jiliu kadbanang scam kajingait ngin stang balong ke balaban pidiang yakiwe kane kalong ka jingi sine jongi kam i sine jongi shisin bangi long ki pas scam ha ka jingi du kris shisin bangi don ka jingait ka ba jiliu ngila ban i sine yakiwe ngide ban ru ban shimmenta ha ki kam i sine Omdon jingait kristan omdon jingidu kris kalam le isine yakiwe kalam ki kam isine omdon beneng yangi nagata dao kadba uble ujesu wan ben bishari ki bayem bat ki bayap ki jingkerli bat ka jingdawa jongu Jesus yem kalong hato pilale kumne kumta ter baro ki to kilongi kam isine nangta ya ka Binda ba arjong ini ke parsi kalong ayu kalong kabasyapang kawa eka kende kabashim utiat bad kala klelang bad lai binda jong ka pureu jongu pureu lai binda utiat bad lai binda kadon jimud kabajiliu kane kay kabaw jisu kren ngi haka jinglong ubriu ngidon lai binda kamet kamensiam bad ka jimut tiat hangne ulong ujisu kris ka jinglong ukris jingi bi jong ukris na kata kata Paulus bakuduong ngalong ke jingi bi jong ukris ka jingi bi jong ukris ka pau hangno paro lai binta jong ka jingim jongi ladangi ino kawe ka binta na kane ka lai binta jong ka jinglong ubriu jongi ngimpat long kristan kamet jongi kamensiam jongi kajimur jimbarka jongi kalong lai binda
habang ingay tau Jisu, habang ipidyang yaw Jisu, ngipidyang yaw Jisu kumutiat ha upureu. Bad utiat ubala klelang badu pureu, bad uba spinsibia ka kajingidu Jisu, kajingibi jongu Chris, kadeban pau hamalla ke benda jonga jingim jongi. Tendang don ki brio ki babu shiliang u Jisu. Lese ki invite ki pidyang ya u Jisu katto katne benda jongi. Lese don bon ki brio ki penkalad ya ki jingidu Jisu na ki kam kabab ki leman gasgi. Lese ki yong ngi dia u Jisu ngi ngei u Jisu ngi trang ba u Jisu don ha ka mensiam jongi. Henry kum kini ki brio ki ba ong kum ne haba ki le jingled haba ki don bat ki paralog haba ki don haka imlang salang haba ki don haka jakatre lada de ki kinna haba ki puli ha ki college ha ki school kim juraya u Jisu om don jingi bishu jong u Jisu ha ka jingle jonki ha ka jingran kana jonki ha ka hakor ka burom jonki Haimane ngidon kawai pat ka akor, habari mane ngidon da kawai pat ka akor, ngi ong akor suniu. Te u Jisu ong kumno yengi mendalem ba kane ka parshi. Ladang ilong ki kunjong oble, kata ka jinglong u kunjong oble, kadeben pau habar. Kamet kalong ka, daka shin jong ka jingpau. Kamensiam ngimla ban peni habar. Kajimur jembarkat ke pau, dah ketin ke teli jongi. Habangi keren kano ke ketin, ladang ilong kikun giba pensyong nongri mu Jisu, lada udon u Jisu utiat, ha ke jimur jembarkat, ha ke jinglong beriu jongi, ngimnu cuban keren kano ke kendin ke ba penmong ye kiwai. Pen keren tat burom ye kiwai. Ne pensausi ye kiwai. Ngimnu cuban keren jakliya. Ngimnur syuban peit ya kebaja kelia. Ngimnur syuban ngap ya kebaja kelia. Ngimnur syuban lebein yano. Henry binta kai kebadang jia. Ngiki Kristan, so-called Kristan. Kiba ong hanang ilong Kristan. Kiba yir toin yau Jisu. Ngi haki kam ki jam jongi. Ngile mar kompong. Namar ke jingi bi jongu Kris. Klempen pau hakano ka kam. Utiat shimla sutid ya kie baro bade benaiti. Kabamur ngimju aiti pura. Haka jinge jongi omdon lai benda. Omdon lai benda jongu pureu. Lada baro ki lai benda kalam yatrelang ki kam jongi kam yade dur shubadu Jisu. Kajingkaran jongi kam yade dur shubadu Jisu. Kajingduai jongi kam yade shub bad kajimur jongu Jisu. Kane kade kajimma kabau Jisu upeni hangi habaula ong kum utiat yau bakende kashim bad betep yau bad lai perha pureu. Kai kabajia hadu bandasi baro. Kabamot ngide benduai baka jimur jongi ka mensiam jongi ka med jongi ka yatrelang pura te kata kalong ka jinglong bangi ong ngikalalang rikoi lada ka med jongi kam kongo yau Jisu ha ka med jongi nengiong met ngilaban nong ha ka do jongi lada ngile bahar ki kam pojai ngi keren ki ketin basiniu bad ngi mudur sniu ya ki beriu ngi keren tad buram ya ki beriu ngi miasuk bad ki beriu ngi mahap ya ki beriu utiat shimlas tamban tre hapojongi utiat ulong ukris utiat ulong ka jinglong bad ka jingi bi jong ukris bad ngin sa jingai na Jisu naga taka daw Jeremia lese ngi pong ya ka giant sling linen haskep jongi Henry barabor ladangi pong ya Jisu ladangi pidiang ya Jisu ngide ben peni ya kane manga kelipma kane kadega jimma jong ka Christianity
kane kadege jimma jong bon gi kristan kaba ki yard lemba ki pelong jinget kristan tang nagabenta ka nam kaburam ki kristan ke ba pindap ya ka rukom kimla banlong ka jingibi jongu kris ko himen ko para ha kane ki yukirish ba kuit tongin IT yala dai tongin IT ya ka jingem jongi tongin long ke ba le isne ye ke wai ai ba ke jinge jongi kanang sutit kanang scam shushu kanang ba ngin om kelon hakamat kino ke jinge hakamat kino ke jingtenju penban katchabang ilay ngira ya ka jingibi jongu kris fragrance of Christ jisu ba it kerko kardo yangi ngidon bon gi jingdona ngimpat pediang eme baro lai benta jong ka jingim jongi ngila kentait bon sin yame ngila len yame bon sin kerko yangi bangin dup long ki kun ki bapura kumba mela a wan banai jingim ka bapura en yaro ya utrai jisu Christ Jinom la jinom, amen.